Shubor nakaslem jong unong san Hima. Superintendent of Police ka East Khasi Hills District Shillong uba Vivex Aim YPS ha kasi baar ula pentip bamin ha kakat pratrik unailar araja apusan halum ding jri police station kalayo e kajing ujor halor kajing Jingshah Dung Injek ka khna skul ha kibriu ki bamshim la itho Satia kabalaja ha Bible Society of India Jaïaw. Hadien balayo ia katai kajing ujor la penrung daga kes ha thanat lomding jri police station hapo ka kendon 123/125 jong ka BNS USP uloong baki Pulit kila penlong ya kajing Tohkit ka babania ha ka ba lapit benia ya ki sabut baro badla ai kajing tho la ni ka statement sha ka yeng ka shari Henry USP uloong bakat kum kajing Tohkit la Shym bakam Shym ladan Satia ka bakum katai kajing Jingshah dung nar Injek kum bala keno ha ka ijahar Shu ulai tho bakat kum ki kendon an ya kani ka final report halor kani ka benta on sapha shakayeng kashari ka badai khmi